Ngi ai ka burom bad ka jingïaroh ïa U Blei uba dei hok ban ïoh, uba ka jingisynei jong u ki ïai thymmai man la ka sngi ha ka jingim jong ngi. Bad ka jingïeit jong u ïa ngi ka ïaineh bymjukut. Ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu, U Nongpynim bad U Nongsiewspah jong ngi, Trai jong ki met bad ki mynsiem jong ngi. Ngi duwai ba U Blei un kyrkhu biang ïa ngi da ka jingïasyllok jong ngi na ka ktien ka jong u. Ngin sdang ïa ka series kaba thymmai halor jong ka theme ka dohnud kaba skhem, ïa kaba la pynshong nongrim ha ka Salm kaba 108, ka dkhot kaba nyngkong. Salm 108, ka dkhot kaba nyngkong. Nongrwai Salm u ong, ka dohnud jong nga ka skhem, A U Blei. Ngan rwai, ngan rwai ki jingïaroh keiñ da la ka burom. Ka dohnud jong nga ka skhem, A U Blei. Ka kitab Salm ka dei ka kitab kaba heh duh ha ka Baibl baroh kawei. Ka don 150 tylli kita ki jingrwai Salm. Kata ka ktien Salm na ka ktien Greek psalmos lane psalmoi, ka thew ïa ki jingrwai ryngkat bad ki jingput jingtem. Kiba bun na kine ki jingrwai Salm ki dei kiba la thaw da u Syiem David. Hynrei ki don kiwei pat ruh ki nongthaw ïa kine ki jingrwai Salm, kum uta u nongthaw jingrwai uba la tip da ka kyrteng jong u, u Asaph. Ki don ruh ki nongrwai kiba bang jong ka temple, ïa kiba ngi shem ïa ki jingrwai jong ki ha kane ka kitab. La tip ïa ki kum ki khun jong u Korah. Hooid, ngi don ruh ïa ki Salm kiba la thoh da u Moses. Bad don ruh kiwei kiwei ki nongthaw jingrwai ïa kiba ki Salm lane ki jingrwai kiba ki la thaw ki don ha kane ka kitab, wat lada ngim da tip eh ïa ki kyrteng jong ki. Hynrei kaba donkam eh ka long ba ngin sngewthuh ba kane ka kitab Salm baroh kawei ka khot ïa ngi sha ka jingmane ïa U Blei. Ka jingmane ïa U Blei ka long ka pdeng jong ka kitab Salm baroh kawei. Ka Salm kaba 108 ka dei ka Salm jong u David ba la ju ong, ba la pyndait lang ha kane ka Salm kaba 108 ïa ki artylli ki Salm kiba u David hi u la thoh. Ka Salm kaba 57 bad ka Salm kaba 60. Lada ngin pule ïa kine baroh lai tylli, ka Salm ba 57, kaba 60 bad kaba 108, ngi shem ïa kiei kiei kiba u David u kren shaphang ka jingïaid lynti ha ka jingim jong u. Ba wad keiñ ïa kata ka jingsngewskhem ha ka dohnud jong u, haba wan ki jingeh bad ki jingïaleh bad ki thma ha ka jingïaid lynti jong u. Bad u David u poi ha kane ka jingsngewthuh ba ka jingsngewskhem Ka dohnud jong u ka don tang ha U Blei bad tang ha u hi. Hapdeng ki nongshun kiba wan ban ïaleh ïa ka jingim jong u, hynrei u shem ïa kane ka jingshisha ba ka dohnud ka skhem tang ha U Blei hi. Kumta u lah ban ong, ka dohnud jong nga ka skhem ha U Blei. Ngin pynleit jingmut ha kiei kiei kiba kane ka jingphla shem mynsiem jong u David shaphang kata ka dohnud kaba skhem ka don ïa kaban ai ha ngi ha kine ki symboh pyrkhat kiba ngin pynleit jingmut. Ngin sngewthuh lyngba jong kane ka series kiei keiñ kita kiba kynja mynsiem kiba wanrah ha ngi ïa ka dohnud kaba skhem. Bad ngin sdang bad ki artylli ki symboh pyrkhat ha kane ka por shaphang kata ka dohnud kaba skhem. Kaba nyngkong, ka dohnud kaba skhem ka dei ka dohnud kaba la mad ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Ka dohnud kaba mad ïa kata ka jingïeit ba ka jong U Blei. Ka jingïeit ka jong U Blei ka long ka pdeng hi jong ka Baibl baroh kawei, naduh ba sdang haduh ba kut jong ka Baibl. Ngi shem shaphang uta U Blei, ngi pule shaphang uta U Blei jong ka jingïeit. Bad uta U Blei jong ka jingïeit uba kwah ban pynpaw ïa kata ka jingïeit jong u ha ngi, bad ba ngin ïoh mad ruh ïa kata ka jingïeit jong u ha ka dohnud jong ngi. Ïa ka jingïeit jong U Blei, khamtam ha ka Testament Barim, la tip ïa ka kum kata ka jingïeit kaba kloi ban pdiang ïa ngi wat haba ngim dei hok ban ïoh ïa ka jingpdiang ka jong U Blei. Kata ka jingïeit kaba ha ka ktien phareng ngi ju ong ïa ka love in spite of. Ka jingïeit wat haba ngi ngim dei hok ban ïoh ïa ka jingïeit. U David u mad ïa kaba kum kata ka jingïeit jong U Blei ha ka dohnud jong u. Bun tylli ki Salm u David u thoh shaphang kane ka jingïeit ba ka jong U Blei. Hooid, ha ka kitab Salm shaphang kata ka jingïeit ba U Blei, ju ong ruh ïa ka ha ka dur jong ka jingisynei ka jong U Blei. Namar na ka ktien Hebru, kata ka ktien chesed ka thew shaphang kata ka jingïeit kaba dap da ka jingisynei. Ka jingïeit wat haba ngim dei hok ban ïoh ïa ka. David ha ka jingim jong u la mad ïa ka jingïaid lynti kaba u la jngai na kata ka jingïeit ba jong U Blei. Ki don ki kam ha ka jingim jong u kiba um dei hok shuh ban ïoh ïa ka jingïeit jong U Blei. Hynrei haba u David u wan hajan jong U Blei da ka dohnud kaba pait, ka dohnud kaba lwet, ïa kane u kren ha ka Salm ka jong u kaba 51. U David u sngewthuh haba u wan hajan jong U Blei da kaba kum kata ka dohnud, u ïoh mad ïa ka jingïeit jong U Blei. Ka jingïeit kaba kloi ban pdiang ïa u wat haba um dei hok ban ïoh ïa ka. Para bangeit, ka dohnud kaba skhem ka dei ka dohnud kaba mad keiñ ïa ka jingïeit ba ka jong U Blei. Haba ngi mad ïa ka jingïeit ba jong U Blei, ngi mad ïa kata ka jingpdiang keiñ U Blei ïa ngi kumba ngi long, dei hangta ka skhem ka dohnud jong ngi. Lada wan ki jingeh kano kano, wan ki jingat phyllung kano kano, ngin ym khohñiuh ka dohnud, ngin ym khih phaloh ka dohnud, ngin sngewskhem haba ngi tip U Blei u pdiang ïa ngi, U Blei u ïeit ïa ngi, U Blei u kdup, u ri, u sumar ïa ngi. Hooid, u pdiang ïa ngi kumba ngi long. Bad kata ka long ka jingshisha kaba u David u ïohmad. Bad u lah ban ong, ka dohnud jong nga ka skhem, A U Blei. Ba ngan rwai, ngan rwai ïa ki jingïaroh ïa uta U Blei uba pdiang ïa nga kumba nga long. To U Blei un ïarap ïa ngi lyngba kane ka jingpuson shaphang kata ka dohnud kaba skhem, ba ma ngi ruh ngin ïohmad ïa kata ha ka jingim jong ngi. Ngin mad ïa ka jingïeit jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Haba ngi pdiang ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim bad U Trai jong ngi, ngi pdiang keiñ ïa ka jingïeit jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Ngi mad keiñ ïa kata ruh ka jingpdiang jong U Blei ïa ngi lyngba U Jisu Khrist hi. U Blei u pdiang ïa phi bad ïa nga kumba ngi long. Bad ngi lah ban ong, ka dohnud jong nga ka skhem, ka dohnud jong ngi ka skhem. Wat hapdeng ki jingeh, ki jingïaleh kiba ngi ïaid lyngba ha ka jingim, hapdeng ki thma kiba wan ha ka jingim jong ngi, ngin sngewskhem ka dohnud, ngin sngewskhem ka mynsiem jong ngi. Namar ngi long kita keiñ kiba la pdiang da U Blei, kiba la kdup da U Blei, kiba la kyrkhu da u ha ka jingim jong ngi. Ka dohnud jong nga ka skhem, A U Blei. Ka dohnud kaba skhem ka dei ka dohnud kaba la mad ïa ka jingïeit ba jong U Blei. Ka bynta kaba ar pat, ka dohnud kaba skhem ka dei ka dohnud kaba la mad ïa ka jingmap ei ka jong U Blei. Ka jingmap ei ka jong U Blei ïa ngi, ïa ki pop jong ngi. Ka pop ka pynïakhlad ïa ngi na U Blei. Ka pop ka pynsheptieng ïa ngi ban ïaid ha ka jingim jong ngi. Ka pop ka pynnoh mynsiem, pynduh jingkyrmen, ka pynkhih phaloh ïa ka dohnud jong ngi. Hynrei haba ngi pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim bad U Trai jong ngi, ngi pdiang keiñ ïa ka jingmap ei ka jong U Blei ïa ki pop jong ngi. Dei ïa kane keiñ kaba u David hi u ong ha ka Salm jong u kaba 32, suk uta u briew. Kane ka thew ba ka dohnud ka jong uta u briew ka shem ïa ka jingsuk bad ka jingsngewskhem. U ong u David, suk uta u briew ha ka Salm ba 32, uba la ïoh map ïa ki pop jong u, uba ïa ki pop jong u la map noh, ïa ki jingpalat jong u la tyllep lin. Kane ka long ka jingshisha kaba u David u mad ha ka jingim jong u. Ka Salm kaba 51 hi ka ïathuh ïa ngi ba u David u wan ha khmat jong U Blei. Haba u sngewthuh ïa ka jingim jong u bad ïa ki pop kiba u leh ha ka jingim jong u, kiba pynlong ïa ka dohnud jong u ban khih phaloh ha ka jingïaid lynti jong u, u David u wan sha U Blei ban ong, ïa me bad ïa me hi, A U Blei, nga la leh pop. Wan bad ka dohnud jong ka jingkylla ka mut ban pdiang ïa ka jingmap ei ka jong U Blei. Bad dei ka dohnud kaba mad ïa kata ka jingmap ei ka jong U Blei, kaba mad ruh ïa ka jingsngewskhem ha ka jingïaid lynti jong ka jingim. Ka dohnud jong nga ka skhem, ong u David, namar ba u David u la mad ha ka jingim jong u ïa ka jingmap ei ïa ki pop ki jong u. Blei u wan sha ka jingim jong ngi ban wanrah ïa kata ka jingïoh mad kaba bang, kaba thiang, kaba phylla shaphang ka jingmap ei ïa ki pop jong ngi. Ym don ba lah ban batai ïa kaba kum kata ka jait jingïeit U Blei, kaba wanrah ruh ïa ka jingmap ei ïa ka jingim jong ngi. Jingïeit jong u, ong u nongrwai, ym don ba lah ban ong. Bad ïa ka jingmap ei jong U Blei ym don ba lah ban shemphang ban batai ïa ka. Hynrei tang ka dohnud kaba mad ïa ka, ka sngewthuh ïa kata ka jingshisha. Ba ngi lah ban ong, ka dohnud jong ngi ka skhem, A U Blei, haba ngi mad ïa ka jingmap ei U Blei ïa ki pop jong ngi. Ha kane ka khubor kaba nyngkong jong kane ka series, U Blei u kwah ïa ngi ban mad ïa kata ka dohnud kaba skhem. Ngi im ha ki sngi kiba pynkhih phalok ïa ka jingim jong ngi, ïa ka dohnud jong ngi. Bad U Blei u kwah ïa ngi ban mad ïa ka jingskhem ka dohnud jong ngi. Ba ngin sngewskhem ha uta U Blei keiñ, uba ïeit ïa ngi da ka jingïeit bymjukut, bad uba kloi ruh ban map ïa ki pop jong ngi. Ka dohnud, ka dohnud jong nga ka skhem, A U Blei. Ka dohnud kaba skhem, ko ki para bangeit, ka dei ka dohnud kaba la ïoh ban mad ïa kata ka jingïeit ba ka jong U Blei. Hooid, ka dohnud kaba skhem ka dei kata keiñ ka dohnud kaba la mad ïa ka jingmap ei ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi. To ngin phai sha U Trai ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me, A U Blei, ïa kane ka khubor ha kane ka series kaba thymmai. Me long U Blei ba ïeit ïa ngi da ka jingïeit kaba bymjukut. Ba ka dohnud jong ngi ka skhem tang haba ngi mad ïa kata ka jingïeit jong me. Ai bor ïa ngi, ko Trai, ba ngin ïoh ban rung sha kata ka jingïeit ba jong me. Ba ngin mad ïa kata ka jingpdiang jong me ïa ngi kumba ngi long. Ba ka dohnud jong ngi kan sngewskhem ha kata ka jingïeit ba ka jong me kaba ngi ïoh mad ha ka jingim jong ngi. A U Blei, me long ruh U Blei jong ka jingmap ei. Bad ha kane ka sngi, ai ba ngin mad keiñ ha ka dohnud jong ngi ïa ka jingmap ei ïa ki pop jong ngi. Namar ka dohnud kaba skhem ka dei ka dohnud, A Trai, kaba la mad ïa ka jingmap ei jong me. Trai, ai ba ngin wan kum u David sha me ban pan map ïa ki pop jong ngi. Da ka dohnud kaba la wet ngi wan sha me, ko Trai, ba ngin ïoh mad ïa ka jingmap ei ïa ki pop jong ngi. Ka burom bad ka jingnguh ka long tang ïa me, U Jisu, naduh mynta bad shaduh bymjukut hi. Amen.